Ainguh ïa U Blei, kynduh biang sa shisien da ka por mynta bad nga ngeit nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei baroh ha ka kyrteng U Jisu. Amen. Ïa phi kiba don ha kane ka jaka bad ïa phi kiba sngap na ïing ruh ha kane ka por nga ainguh ïa U Blei ba ngi ïoh ban ïakynduh biang kumne bad shisha nga don ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por mynta. Phi da don ïa ka Baibl ka jong phi, phi lah ban pule bad nga ha kane ka por na ka shithi sha ki Hebru ka lynnong kaba 4, kane ka dkhot kaba 13. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, bad ym don ka jingthaw kaba khlem paw ha khmat jong u, hynrei kiei kiei baroh ki long lyngkhuid bad kiba paw pyrshah ha khmat jong u bad uba ngi ïa donkam. Ka Baibl ka ong, ym don ka jingthaw kaba khlem paw ha khmat jong u. Don ba lah ban rieh na U Trai? Don ba lah ban buhrieh ei ei hapoh dohnud? Ym dei tang ban rieh, ban rieh lehse ban rieh ha khrum maw lane mawsiang lane ban rieh hapoh kali ne ban rieh hapoh ïing. Kam dei tang kumta. Wat ïa kita ki jingmut ruh ka Baibl ka ong ba ym lah ban buhrieh ha khmat jong U Trai. Hynrei kiei kiei baroh ki long lyngkhuid bad kiba paw pyrshah ha ki khmat jong u bad uba ngi ïa donkam. Ka Baibl ka ong kumta, ym don ba lah ban buhrieh ïa lade na U Trai. Phin da pule kane ka lynnong em, ka kren shaphang ka sngi kaba hynñiew, ka kren shaphang ka Sabbaton. Kumno ba uta u briew un rung sha kata ka Sabbaton, sha kata ka jingjioh thait ka jong U Trai. Bad ba ngan poi shata ngan wanrah naba sdang. Ym don ka jingthaw kaba khlem paw ha khmat jong u. Bad dei hangta kwah ban ai phi ïa ka jinghikai ha kane ka por, ba lada ngim lah ban long ki briew kiba long excellent, ki briew kiba janai, ngin ym lah ban leit rung sha kane ka jingjia thait jong U Trai. Ngan pule kane ka por ka lynnong ba 4 ka ong kumne, namar kata ngin ïa sheptieng haba ngi dang sah ka jingkular ban leit bsut sha ka jingjia thait jong u. Ïoh kumno re kumno re uno na phi uba imat ban ym kot sha ka, namar shisha ha ngi ruh la ïalap ïa ka gospel kumba ha kita ruh, hynrei kata ka ktien ba la ïohsngew kam shym la pynmyntoi ïa ki, namar ym shym la khñiot lang ïa ka bad ka jingngeit ha kita kiba ïohsngew. Namar ngi kiba la ngeit ngi leit bsut sha kata ka jingjia thait. Kumba u la ong, kumba nga la smai ha ka jingbitar jong nga, ba kin ym la bsut shuh sha kata ka jingjia thait jong nga, ïa kaba long ba la pyndep ïa kita ki kam naduh ba la seng nongrim ïa ka pyrthei. Namar u la ong ha kawei ka jaka shaphang ka sngi kaba hynñiew. Bad U Blei u la shong sngi noh ha ka sngi kaba hynñiew na ki kam jong u baroh, bad hangne pat kin ym leit bsut sha kata ka jingjia thait jong nga. Namar kata haba la ïohi ba la sah ba don kiba la leit bsut sha ka, hynrei ba kita ïa kiba la ïalap ïa ka gospel mynshuwa kim shym la lah ban leit bsut namar ka jingbymngeit. Pat u la buh ïa kawei ka sngi bad u ong ha u David, ynda la slem katta mynta ka sngi, kumba la la ong mynshuwa, mynta ka sngi lada phin ïohsngew ïa ka ktien jong u, to wat pyneh ïa la ka dohnud jong phi, namar lada u Joshua u la lah ai ka jingshongthait ïa ki, un ym la kren hadien kata shaphang kawei pat ka sngi. Namar kata ka dang sah ka jingshongthait ka Sabbaton ïa u paidlang U Blei. Namar uta uba leit bsut sha ka jingjia thait jong u, u hi ruh u la shongthait na ki kam jong u kumba U Blei u la leh na kita ki jong u. Hangne ka kren shaphang kata ka sngi Sabbaton. Ka sngi Sabbaton, ka dkhot kaba 8 ka ong ne, namar lada u Joshua u la lah ai ka jingshongthait shaphang kata kawei pat ka sngi, namar kata ka dang sah ka jingshongthait ka Sabbaton ïa u paidlang U Blei. Kaei kane ka Sabbaton, ka sngi shongthait ïa u paidlang jong U Blei? Kata ka dei kaba ngin ïa kren ha kane ka sngi kaba mynta. U Blei naduh ba u la thaw ïa u briew haduh mynta ka don katno snem? Adam haduh u Noah ka dei katno? 2000 snem. Noah haduh Jisu, 2000 snem. Jisu haduh ha ngi katno? Long katno? 6000 snem. Na ka 6000 snem sah sa kano snem pat sha kaba kut noh? Ka sah sa 1000 snem. Kan don kaei? Sa ka 1000 snem kaba dang sah. Te dei hangta phin da peit, ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ka shi sngi ka jong U Blei ka long kano snem ha u briew? Ka long 1000 snem. U Blei u la thaw haduh ba un pyndep ïa u briew ka dei hynriew sngi. Hynriew sngi. Bad hadien nangta u buh ïa ka sngi kaba hynñiew, ka sngi shongthait. Te dei hangta hynriew sngi haduh ba la thaw ïa u briew, kaba mut hynriew sngi kaba kren ïa ki 6000 snem. Ba hadien kata ka 6000 snem ka sah sa kaei? Sa kata ka 1000 snem ïa kaba U Trai un synshar, ka dei ka jingjahthait. Ki snem jong ka jingjahthait. To ngan batai khyndiat ïa kata. Mynta kaei kaba ngi ap, ka dei sa kawei, ba kata ka long ka jingrong noh. Ynda la rong noh ïa ka balang, hadien nangta kan jia kaei? Kan wan ka jingsynshar ka jong u mrad khlaw kaba kano snem? Hynñiew snem. Hadien kata ka hynñiew snem U Trai un wan ha ka jingwan arsien ka jong u. Bad haba u wan ha kata ka jingwan arsien ka jong u, un khum, un teh ïa u Soitan, bad nangta kan sdang kata ka jingsynshar kaba 1000 snem. Bad kane ka dkhot ka thoh kumne hangne. Mano ban rung sha kita ki 1000 snem? Mano ban leit rung shata, sha kata ka 1000 snem ïa kaba U Trai u pynkhreh na ka bynta ki bangeit? O, na ka bynta jong kita kiba long kumno? Ka Baibl ka ong ka dei tang kita ki briew ïa ba ki la ïohsngew, la ïalap ïa ka gospel, bad ki la ngeit. Hynrei kita kiba la ïohsngew ïa ka gospel kim shym la ngeit, namar ba kim shym la sngew ba ka long kaba myntoi ïa ki. Namar ym shym la khñiot lang ïa ka bad ka jingngeit ha kita kiba ïohsngew. Haba phi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, kaba mut phi hap ban ïakhleh lang bad kaei? Kumba khñiot ata. Ata u lah ban bit lada don kaei? Ka um. Ka long kumjuh lada shu ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei, lada khlem don jingngeit, kata ka jingïohsngew ka her noh. Kam lah ban ïasnoh lang. Te dei hangta haba phi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, donkam ban ïakhñiot lang, ban khleh lang bad ka jingngeit khnang ba un long ata. Lah ban shu bam beit kumto ito ata khlem da khleh um. Te dei hangta hap khñiot lang. Khleh lang ïa kata ka jingïohsngew ka jong phi ryngkat bad ka jingngeit, bad ka Baibl ka ong tang ïa kita. Ka ong ka ktien ka jong U Blei, namar ngi kiba la ngeit ngi leit bsut sha kata ka jingjahthait, kumba u la ong, kumba nga la sma ïa ka jingbitar jong nga ba kin ym ïa leit bsut sha kata ka jingjahthait jong nga, la ka long ba la pyndep ïa kita ki kam naduh ba la seng nongrim ïa ka pyrthei. Kynmaw ïa kane kawei, ba U Blei u la dep kular lypa ïa u Abraham ïa kaba un ai ïa ka ri Kanaan. Ïoh ne ym ïoh ïa ka ri Kanaan? Ki Israel ki ïoh ne ym ïoh ïa ka ri Kanaan? Ki ïoh. U Blei u kular ruh ha u Joshua ban possess ïa kata ka ri. Ïa kata ruh ki ïoh. Bad ha kata ka ri ruh ba U Blei u la dep kular lypa, ka dei ka jingkular ba U Jisu un long u nongsynshar. U Jisu un synshar ha ei phi tip? Ha kata ka 1000 snem em, U Jisu un synshar. Haba un wan biang sha kane ka pyrthei un synshar. Bym dei ba un synshar ha kata kaba kynja mynsiem, hynrei un synshar ha kaba kynja doh. Bad no un synshar? Ryngkat bad kita ki paidlang ki jong u kiba wan na bneng. Bad no, bad kita kiba, phi tip ne em, ha ka por jong ka jingsynshar mrad khlaw em kin don kita ki briew kiba lait im ruh khlem da shim ïa ka dak jong mrad khlaw. Kin don ruh kita 144,000 ruh ïa kaba yn shon shap ïa ki, kita ruh kin don ha ka doh. Kita ruh kin ïaid lang shaei? Sha katai ka jingsynshar kaba 1000 snem. Bad mano ban rung shata? Nga ong ïa phi, dei tang kita kiba la ïohsngew bad kiba khleh lang bad ka jingngeit. Bad kaei kata ka jingngeit em? Kata ka jingngeit ka dei kata ïa kaba ha U Blei u la pyni ïa phi lyngba ka ktien em, lada phi ngeit ïa kata em, lada phi ngeit bad phi discipline ïa lade em, lada phi discipline, phi pynlong ïa lade kita ki briew kiba long excellent ha ka ktien ka jong U Blei, dei hangta phi ïoh ban rung sha kata ka jingjahthait, sha kata ka jingsynshar kaba 1000 snem. Bad nga kwah ban ong ïa phi, ban leit shatai ban ïasynshar lem bad U Khrist, ngi hap ban synshar shuwa naduh mynta. Ngin synshar kumno? Kaei kata ka jingsynshar kaba mynta? Ka jingsynshar kaba mynta ym dei eh ba ngi synshar ïa ki ksuid ne synshar ïa ki briew. Hynrei kaba nyngkong eh ngi hap ban synshar ïa lade. Amen. Ym dei ba u briew un synshar ïa ki khun ban, oh, kata donkam ïa ban synshar, tangba kam dei eh kata ka jingsynshar kaba kum kata, ban shu ïa ka lok lane ki khun ne ki briew ban control, ban synshar, kam dei kaba kum kata, hynrei nyngkong eh ka dei ka jingsynshar ïa lade. Lada u briew u lah ban synshar ïa lade, uta u briew un long uba kumno? Uba janai. Te dei hangta ngin ïa peit ha kane ka sngi ïa ka example jong uwei u briew uba long excellent ha khmat jong U Blei, ïa kaba u ïoh ruh ïa kata ka bynta ban synshar. Bad lada ngi peit ïa kata, ngi i shibun ki briew ha ka Baibl kiba long janai lane kiba long excellent ha khmat jong ki briew bad ha khmat jong U Blei. Uta uwei na kita u dei u Daniel. Ba ar nangta ka don ka Esther. Kaba lai u Joseph. Kita ki briew em, lada nga ñiew ki bun bha ha ka Baibl, hynrei tang katto katne tylli. Te ha kane ka sngi nga kwah ban kren shaphang uta u briew ïa uba la long excellent ha kiei kiei baroh, bad ïa kaba u la ïoh ruh ban synshar. Bad dei hangta kwah ban ong ïa phi, ban rung shatai em, donkam ban sdang naduh mynta. Amen. Bad ngi i hangne, ha U Blei kam ju sdang da kaba heh, U Blei u sdang sha da kaba rit, bad dei hangta u kyntiew sha kata kaba khraw. Ka dei ka Baibl ka ong, lada ka jingsdang jong phi ka long kaba rit, hynrei kaba kut jong phi kan long kaba khraw shikatdei eh. Te dei hangta ngi sdang na kaba rit, ba lada nga pule ïa kane ka por, nga lah ban shim ha kane ka por ïa ka example lane ka nuksa ka jong u Joseph. Nga peit ïa ka ktien ka jong U Blei, nga i ba une u briew em te u long shisha uba janai. Phin da pule Genesis lynnong ba 37, ngi i hangne. Ka ong hangne, ka dkhot kaba, to naduh ba nyngkong ter ter, ka ong, hynrei u Jakob u la shong sah ha ka ri ha kaba u la shong, u long soh shnong u kpa jong u ha ka ri Kanaan keiñ. Kane ka long ka jingïathuhkhana shaphang u Jakob. U Joseph, haba u la 17 snem ka rta, u la ju ap ïa ki kynhun lem bad ki hynmen jong u, ba uta u khynnah u la don bad kita ki khun shynrang, ka Bilha lem bad ki khun shynrang, ka Silpa, ki tnga u kpa jong u. Bad u Joseph u la wan ïalap ïa ka ktien bambha shaphang jong ki ha u kpa jong u. U Joseph u leh aïu? U leit ban pynshoi. U leit ban ïathuh. U leit ban phla ïa kaei kaba kita ki hynmen ki jong u ki leh ha kaba ki don sha kata ka khlaw, haba ki don ban sharai ïa kita ki langbrot. U Joseph, namar ba u dei, he's a man of excellence, u ïohi ïa ka jingduna, lehse u la pyrshang ban pynbeit ïa ki hynmen jong u, hynrei kine kim sngap namar u dei u barit. Lehse ïa ki blang ruh ki ïa bam katba mon, ki ïa dih katba mon, ki ïa pynïap katba mon, ba une u ktah. U ong ba kane kam long, ka management kam long kumne. Phim lah ban shu ïa bam kumne, phim lah ban shu ïa leh katba mon, namar ba ngi hap ban kheiñ jingkheiñ, lehse u ong, ngi hap ban peit ruh kumno kita kiba bha ne kiba sniew, lane kino kita kiba lah ban pynkha kino. Hynrei kine ki hynmen lehse kim sngap ba u Joseph, lane kim ju peit bha ruh ïa kata ba kumno kin bam phlang, lane kumno ba kin sumar kum kita ki nongsharai. Bad u Joseph ha ka dohnud jong u um hun ïa kata, bad u leit ban complain ïa kata ha u kpa jong u, ba ynda ba ki hynmen ki wan, u kpa u ong, sha seh long kumta. Kine ki hynmen ong, uno u ïathuh ïa phi? U ïathuh u para jong phi. Kine ki khluit. Lehse ka don ka jingai report ruh, lehse, no, lehse langbrot. don tang 50 tylli, ki ong, ki biang lut baroh, ki don 100 tylli ki langbrot. Kpa wei ba leit peit sha khlaw. Kpa ong la roi, oh roi, tangba kim roi kita ki langbrot, kim biang, kim bit, kane ka pynlyngnga ïa ka dohnud ka jong u Joseph. Bad u wan ban ai lehse ïa kata ka report. Ha kine ki sngi, lehse phi trei ha kano kano ka company, lehse phi trei ha kano kano ka jaka trei ka jong phi, lehse ha kata ka jaka em phi dei ki ban ai jingkheiñ. Phi dei ban ai jingkheiñ, hynrei kine ki ba heh ki ong, ei, thoh beit da kaba heh mo. Don iwei i bah i ong ïa nga, ni pastor, ngan resign noh na ka kam, balei? Namar ba ki phah thoh beit da ka jingkheiñ kaba heh, nga tip. Ki ong kato ka la sniew, kato ka la sniew, hynrei kam pat sniew, thoh jingkheiñ. Ai jingkheiñ ban ïoh ban ïa, ban leh aïu? Ban nguid ïa lade. Te ong ngan resign na ka kam, ong nga em, wat nym resign. Phi long kum u Joseph, ïathuh pynshoi sha u kpa. Ïathuh pynshoi kumno? Ong lada phah sign ïa phi da kabym dei, sign la ka sign. Ym long pop, ong ngam long pop re. Ai ban kit pop kito tang ba phi ïathuh pat. Kpa ka long kumne. Ong nga duwai ïa kato ka jingthoh ka jong phi, duwai ïa kato ka estimate ka jong phi, ba kitai kiba pule em kan don ka jingktah ïa ki, ïathuh pynshoi. Lada phi dei u barit, phim lah ban leh ei namar phi don ha ka bor ka barit. Phim lah ruh ban resign na kato ka kam namar U Blei u la kyrkhu ïa phi kato ka kam. Bad haba phi don ha kato ka kam, kaei phi dei ban leh? Hap kohnguh ïa ki ba heh, phim lah ban ïaleh pyrshah ïa ki ba heh ruh. Kaei phi dei ban leh, ka long duwai halor kato ka bynta. Don ki briew ki ong ngan resign noh, lada phi resign phin bsa da kiei ki khun. Phin leh kumno? Ong phi don ha kato ka jaka, ïa kaba phi ïohi, ïa kaba ka long ha kata ka dur, dei ma phi kum u Joseph ban ïathuh pynshoi sha u kpa. Ïathuh pynshoi, papa, ka long kumne te papa. Ki phah thoh estimate ïa nga kaba heh bha. Hynrei kata kam dei kumta. To papa, sneng ma phi ïa kito ki nongphah thoh. Ïathuh pynshoi. Ki lah ban dom ïa phi ruh trai. U Joseph u la ïathuh direct em, te ka daw ki hynmen ki dom. Lada phi ïathuh pynshoi sha u Kpa ba ha bneng, ym don ba ïohi. Bad u Kpa ba ha bneng un sa leit sneng ïa kita kiba mut ban bam club. Ïaroh ïa U Trai. Ai ba phin long excellent ha ka kam ka jong phi. Amen. U Joseph um lah ban leh ei, u la ïathuh pynshoi. Ka shah shun pynban. Te dei ta lada phi mon ban trei hok, nga tip ïa kane kawei phin sa shah shun. Phin leh kumno, kumto sngi nga dang kren ïa kata ha ka khubor step ba phi, ha kane ka pyrthei em, ïa don lang kita kiba bha bad kiba sniew. Ki jingthung kiba bha bad ki ñiut ki ïa don lang, bad ym lah te ban ong ban phut noh ïa kita ki ñiut. Haba mut phut ïa ki ñiut teng teng kum phut ruh ïa ba bha. Te ka daw Jisu u ong, ïeh la ka ïeh, mat ïa san lang. Phi ruh san lang bad ki, tang kaei kaba phi dei ban leh kum kiba ngeit, phi hap ban ïathuh sha u Kpa. Amen. Amen. Bad phi tip ne em, kine ki hynmen ki shun ïa une u para. Bad une u para ruh u tip kine ki hynmen ki shun bha. Tang ba um ju leh arsap re, um kiar na ki, u don beit bad ki. Ha ka por ba u kpa em u phah ïa u Joseph ban leit ai jingbam ïa kine ki hynmen ki jong u, u Joseph u kloi ban leit ban ai ïa kita ki jingbam ruh. Bad shuwa ïa kata, u la ïathuh shuwa ïa ka jingphohsniew ha kine ki hynmen. Kine ki hynmen em, haba ki ïohsngew ïa kata ka jingphohsniew em, nalor ba ki la khluit lypa ïa u, ba une u dei ba balang, une uba leh stad, une u nongïathuh pynshoi, une em ba u shu, une ki wit te ba u don ma u. U ïathuh khana sa ïa kata ka jingphohsniew kaba u phohsniew, ïa kaba U Blei u pynpaw ha u. Ba kumno? Ba ka Baibl ka ïathuh hangne, lada ngi pule ka lynnong ba 37, na ka dkhot ba 6 naduh ba 5, ka ong ba u Joseph u la phohsniew, ka jingphohsniew ba u la ïathuh ïa ka ha ki hynmen. Te ki la nang kham isih ïa u. Ba u la ong ha ki, to sngew mynta nga kyrpad ïa phi ïa kane ka jingphohsniew ïa kaba nga la phohsniew. Te u leit ban communicate, u dei ruh u briew ba nang ban communicate. Sngewthuh em, u dei u briew ba nang ban kren. Ka mut u nang ban kren. Ta ka daw lada phi kwah ban long excellent em, phi hap nang ha ban kren. Amen. Ym dei ban shu long tymut tymat ha phi kren, da nang ban kren. Amen. Phi nang ban kren? Teng teng em, ka dei lyngba ka ktien kaba ngi kren em, ka dkut ka jingïadei. Teng teng ngim nang ban kren, ta ka daw ki, ha ka jaka ban skhem kata ka jingïadei, jaka ba kan bha kata ka jingïadei. Hynrei ka rukom kren dei, teng teng ka long tymut tymat em. Teng teng kata ka jingïadei ruh em ka dkut noh te, ym sngewbang. Hynrei une u kren ïa ki hynmen, wat la da u tip ba ki isih, u kren, u communicate bad ki. Ba u ïathuh ïa kata ka jingphohsniew. U ong namar ha khmih ngi dang ïateh song ïa ki thup kba ha ka lyngkha, ba ha khmih ka song jong nga ka la khie joit, ba ka la ïeng beit, bad ha khmih ki song jong phi ki da ïeng lyngwiar, ka mut ki da pyndem, bad ki da ïanguh ruh ïa ka song jong nga, u ong. Kumba pynshrai shuh shuh te. Ynda kumta ki hynmen jong u ki la ong ha u, shisha men synshar halor jong ngi? Peit kine ki sngewthuh ïa kata. Ki ong shisha men synshar ma me halor jong ngi? Bad u ong ym tang kata, hynrei phohsniew biang, bad nga la phohsniew ïa kawei pat ka jingphohsniew arban. Bad u la ïathuh ïa la ki hynmen, u la ong ruh, ha khmih nga la phohsniew sa kawei pat ka jingphohsniew, bad ha khmih ka sngi bad u bnai bad 11 ki khlur ki ïanguh ïa nga. Kaba mut kmie kpa bad kita ki 11 ngut kita ki hynmen shynrang kin dem ban nguh ïa u. U la ïathuh ha u kpa bad ha la ki hynmen, bad u kpa jong u u la sneng pyrshah ïa u, bad u la ong ha u, hato kaei kane ka jingphohsniew kaba me phohsniew? Ngi shane da phohsniew ngi leh kumno? Bun ki briew da phohsniew ki leh aïu? Leit thoh tim. Da mih khyndai, nambar ïap ta. Ne ki don ti nambar, ki don la ka jong ka jingkheiñ mo. Teng teng ki jingphohsniew ki jong ngi teng teng em, ki long ruh ban pyndom, pynshrai. Teng teng kiba pynduh mynsiem ïa kiwei. Kane ka jingphohsniew ka jong Joseph ka pynduh mynsiem ïa baroh. Ka dkhot ba 11 ka ong hangne, te ki hynmen jong u ki la bishni ïa u, hynrei u kpa jong u u la kynshew ïa kata ka jingong ha la ka dohnud. U kpa te u la kynshew, u kynmaw dngong ïa kata, katba kine ki hynmen ki la bishni ïa u Joseph. Kaei kaba jia hangne? Hadien nangta, kaei kaba jia, ki leh kumno? U kpa u phah ïa u ban leit ai ïa kata ka bam, leit khmih ïa kata ki hynmen ki jong u ba ki don bad kita ki kynhun ki jong ki hapoh Shechem. U kpa u ong, khie leit peit ïa kita ki hynmen, khie leit peit ïa ki. Mo, ki ïa sharai ïa kita ki kynhun, kita ki langbrot. U ong, khie leit peit. Ter ter to phin da peit. Ka dkhot ba 14 ka ong, to khie leit, nga kyrpad ïa me, to khmih ïa ka suk bha ne em bad ki hynmen jong me bad ka bha bad ki kynhun. To wan lam ktien pat ha nga. U ong, khie leit, leit peit, inspect ïa ki, bad hadien nangta sa wan lam ktien ha nga, ki long kumno. Une u kpa teng teng em i kumba u buh ïa u kum u spy ruh. Long nongsyntiat te. U ong kumno, khie leit peit, u ong. Ka bha ne em ïa ki, bad kita ki hynmen jong me, bad ka bha ne em bad kita ki kynhun. To wan lam ktien pat ha nga. U la leit shata, kaei kaba jia, u la leit, kim don hapoh Shechem, ki la leit sha Dothan, hana u la leit wad ïa ki shata, bad ynda haba ki ïohi utei u Joseph u la wan, kaei ba ki la plan ka long beit pynïap noh ïa u. Namar balei? Ba u long ka jingjynthut ïa kita ki hynmen. Kaei kaba jia hangta, ngi i hangne ba kita ki hynmen shisha ki la mut pynïap. Hynrei u Reuben u la ïada, u ong, em, phi ban pynïap eh te ym dei eh kumta. To ai ba ngin shu thep noh ha ka thliew, ba hadien nangta ngin sa shu ïa, ma u ïap noh to ha thliew. Ki leh shisha kumta, ba ki la mut ban pynïap, hadien nangta namar kata ka jingsneng ka jong u Reuben, hadien nangta ki shu thep noh ha ka thliew bym don um shuh, bad hadien nangta ki khmih lynti ba un sa ïap noh hangta. Bad kaei kaba jia, te ki ong ban buh eh hangta thliew ruh kam shu long, te hadien nangta ki ong to ngin ïadie noh ïa u. Bad ki wan kita ki shi kynhun ki nong Midian, ki la ïaid lynti nangta, bad ki die noh ïa u Joseph kum u mraw. Ba la die ïa u nangta u poi sha ka ri Egypt. Nga tharai ha kata ka por em, u Joseph u peit te, ai ba, balei phi shu, ki kurai tum tum, ki leh bor ïa u. Ani, ani, ni, ni, mar dei u barit te. Ki ñion te phi ïa u. Ki ïa ñion ïa u te phi bapli khynnah rit. U dang dei u khynnah teenage mo, 17 snem te u don. Kine kiba la kham rangbah. Ki leh beiñ ïa u hangta. Long to seh bah, to seh bah, ni to isynei lem ïa nga, isynei ko ïa me, ïathuh pynshoi. Isynei ïa me, ba tai stad hana ngin synshar ma me, men synshar ma me ïa ngi, ngin dem ïa ngi khmat jong me. Ha, ki ong, ka bha ba me men leit noh mynta. Ki la mut ban pynïap. Ki leh kumno, ki loit ïa kata ka jaiñ kiba thoh broiñ ki jong u, bad ki pynïap ïa kata kawei ka langbrot. Phi i hangta ruh ki pynïap, la pynïap kata ka langbrot. Kim don jingsngew ïa kita ki langbrot. Kim don account ei, kim dei, kim lah ban manage te. Ki pynïap ïa kita ki langbrot mynta, bad da kata ka snam jong kata ka khun langbrot pynjaw kata ka jaiñ, bad ki rah ïa kata ka jaiñ sha u kpa ban leit ai ïa ka report. Pa! I Bah Joe i la ïap. Ha? Bah Joe la ïap? Hooid, la ïap u Joe. Kumno u ïap? Ngi lap sa tang ka jaiñ. Ki la patar ki mrad khlaw ïa u, peit kane ka jaiñ, ki pyni ïa kata ka jaiñ kaba la thoh broiñ. Ka jaiñ kaba u phong u Joseph. Bad hadien nangta, bad da kata ka snam, u kpa u da ïam, u da leh sngewsih haduh katta katta. Bad nangta ka story ka continue ba u Joseph u poi sha ka ïing ka jong u Potiphar, ba u Potiphar u dei uei, u Potiphar ka Baibl ka ong hangne ba u dei uta u briew uba don ka kyrdan kaba heh. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi hangne. Ka ong ba u Joseph u la poi sha ka ïing ka jong une u Potiphar. Ngin pule ka lynnong kaba 37, te dkhot kaba 36 ka ong, bad kita ki kynja Midian ki la ïadie ïa u ha ka ri Egypt ha u Potiphar, u nongkam u Pharaoh bad u nongsumar ba rangbah ka ïing jong u. Une u dei u nongkam lane u dei u kynja minister ha ka ïing ka jong u Pharaoh, bad u nongsumar ba rangbah ka ïing jong u. U dei u Minister Home Affairs. Mo, Minister of Home Affairs. Ne u dei Minister jong ka Home, u bat ïa ka Home Affairs. Te dei hangta ba une, ynda haba u Joseph u poi sha ka ïing ka jong u, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi hangne. Lynnong kaba 39 ka ong, kumta la ïalam arsut ïa u Joseph sha ka ri Egypt sha u nongkam Pharaoh bad u nongsumar ba rangbah ka ïing jong u, bad u la thied ïa u na ka kti ki kynja Ishmael kiba la ïalam arsut shata ïa u. Bad U Trai u la don ryngkat bad u Joseph, bad u la long u briew ba man bha eh, bad uba shong ha ka ïing jong uta u kynja Egypt, u kynrad jong u, bad u kynrad jong u u la ïohi ba U Trai u la don ryngkat bad u, bad U Trai u la pynman bha ïa kiei kiei baroh ha ka kti jong u ïa kaba u la leh. Bad u Joseph u la shem ka jingshem sngewbha, ïa ka jingsngewbha ha khmat jong u. Bad u la nang shakri ïa u, bad u la buh ïa u halor ka ïing jong u, bad u la aiti kiei kiei baroh katba u don hapoh ka kti ka jong u. Ngi i hangne ba u Joseph u dei u briew ba long excellent. U dei u manager ba triem bha. U manage, u nang ban leh ïa kiei kiei baroh. Balei ba u ïoh ïa kata ka jinglah? Kynmaw ïa kane kawei, ka ban long excellent em kam dei ka gift. Phi hap ban practice ban long perfect. Nga kynmaw shisien nga i ba u don uto u nongïaleh football, u Ronaldo. Ronaldo em, u practice haduh katta katta, ba lada shoot ïa ka ball em, pynlip ïa ka lait em, u nang ban head. Mar shen shoot pynlip noh ïa ka lait, u tip ïa ka ball ka wan hangno, bad u head beit dang ha goal. Bun sien la leh ïa kata. Bad u master, bad u mar shen i to ka kjat jong u briew, u kynjat u la tip ka ball ka her shano. Bad ha kaba dum u lah ban head ïa ka ball. Kata kam dei ka sap, ka dei ka practice. Bad ka dei kata em kumba u Ronaldo u lah ban head ïa ka ball ha kaba dum. Ngi hap ban practice haduh katta katta ba ngin long janai ha ka jingim ka jong ngi. Ba lada ka dei ma kane ha kaba dum ngi sngewthuh ba kane ka dei ka wan na U Blei ne ka dei na u ksuid. Amen. Ba ngin master, phi peit u Joseph u master ïa ka skill ka jong u. Bad u sdang naei, na ita i jingtrei i barit, naei, na kata ka jaka kaba ki hynmen jong u ki don. Um ïoh ban kyrpad lut baroh, hynrei u shu peit, hynrei u i ïa kata ka jingbymbiat bymbiang. U ong kam long kumto, kam long kumne, u ai ïa kata ka, let's say, ki instruction lane u batai ïa kita ki hynmen, ki hynmen kim pdiang. Ka ju long ka rukom mo, lada phi dei kiba heh em, lada don ba batai kiba rit ïa phi dei phin ym pdiang. Teng teng kmie kpa la batai ki khun, eh, sngap jar batai stad. Ngi ba la i shuwa ïa ka sngi ba ïa u bnai, batai da ma phi. Teng teng ka shu long kumta, ngi ong ba ngi la kham senior. Te dei hangta em, ngi i hangne ba u la master ïa kata ka kam em naduh ka por kaba u dang don bad kita ki hynmen ki jong u. Bad mynta u la poi sha kawei pat ka level, bad kata ka long ba u ïoh ban trei syndon da ka kam la jong ha ka ïing ka jong u Potiphar, bad u master ïa kata ka skill. U da long perfect ha kiei kiei baroh, bad u da trei janai kiei kiei baroh. U khlem trei pungphang. U Joseph u tip ba u donkam ïa U Blei, te ka daw u tip ba U Blei u peit ïa u. Te dei nangta u ong, ngam kwah ban pynmong ïa U Blei, ngam kwah ban shukor ïa U Blei. Te ka daw wat la da u long ma kane, um dei uba khlaiñ kat u Samson, hynrei u dei uba khlaiñ ha kata ka mon ka jong u. Uba khlaiñ ha kata ka will power ka jong u, ba la wan pynshoi kat kane ka kynthei, kat kane ka madam, lehse ka la spray sand, la sma u bih ka kamra, ka la pynitynnad ïa u, ani. U ong hangne te la ïap tad, u her ïap bad u shah khnieh kata ka jaiñ. Ngam tip u phong jaiñ kumno, lehse u dang wan na kamra sum, u dang phong tang towel ruh, tip shano. Ka leit khnang shata ka kyrduh thait tok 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 tok. Please, ka ong. Tip shaei. U ong la dep ne te. U ong ka bha ba nga lehraiñ ban ïa kaba ngan shah pynlehraiñ ha khmat jong U Blei. Bha kaba lehraiñ ha khmat u briew bad u phet lyngkhuid, nga ngeit nangta. Kaei kaba jia? Kane ka madam ka pyrta hangta, ka shah ban por, ka ong. Ïa wan lut hangta, jia ïa u madam jia, ani utu u Hebrew, utu u mraw, u mut ban leh beh-ijot ïa nga. Joseph la phet stai, la rieh, la wad jaiñ ïa lade. Sa shiphang ki leit wan, da ki mut shuwa ïa u. Me leh mut, me leh kumno ïa ka madam? Ong ap shuwa. Ong ka madam, ap da wan sha u kurim jong nga, ka ïathuh ïa u Potiphar. Potiphar kiew jingshit lep te phi. Wat dei ban pynïap noh. Hynrei u khlem dom ïa ka madam. U la dei ban ong, phuit pha khlem raiñ, mut ban bat ïa nga, pha kynnoh ba ngan bat nga ïa pha. U la dei ban defend ïa lade, u la dei ban ïada ïa lade, u la dei ban tim ban tla ïa ka ha ka jingshisha, ngan ïathuh, ngan ïathuh ïa une u kynrad jong pha, une u lok jong pha, katno sien pha mut bat bor ïa nga. Ju sngew ba shah bat bor ki shynrang mo, ki kynthei shynrang, hangne te shah bat da kynthei u shynrang. U ong ngan ïathuh, u khlem ong kumta, u leh kum bym tip, u ong to phi ong te to. U khlem ïada ïa lade, namar u tip ïa kane kawei, dei U Blei uban ïada ïa u. Amen. U khlem defend. U long helpless. Hynrei u tip ïa kane kawei ba U Blei u ïohi ka jingshisha. Bad U Blei u tip ïa kiei kiei baroh. Te dei hangta u ong ngam lei lei. U control ïa kata ka temper ka jong u. Bun sien ngim lah ban control ïa ka temper, don ba pynbitar, ngi bitar lang. Une em u synshar. U dei u manager, uba lah ban manage naduh na ka ïing ka kpa ha ka ïing ka jong u Potiphar, u nang ban manage. U la dei u trai, lada dei ban long minister, u la dei ban long minister, mo ba dei ba peit, lehse u peit ïa ka um ha ïing, u la dei u PWD minister, u PHE minister, u la dei ban peit ka human resource minister, u la peit lut ha ka ïing ka jong uei, ka jong u Potiphar. Ka food and supply ruh la dep tip. Namar ba u peit ïa ka bam ka dih ha ka ïing ruh, na dong sha dong, biang nym biang ka bam ka dih. Bad u peit lut na dong sha dong ka bam, bad ka ong ba ym don shuh ba tip kaei kaei, u la tip lut Joseph. Bad u Potiphar u tip tang ei, tang kaba un shu bam ïa lade. Um tip shuh kaei kaei, u la aiti lut ha u Joseph. U dei u manager uba triem tam, u lah ban control, u lah ban manage ïa lade, u pynjanai ïa lade man la ka sngi. La pynbitar ïa u, um bitar, lada pynrem ïa u, um pynrem, la kynnoh beiñ ïa u, um don kata ka jingsngewrem. U manage ba u synshar ïa lade. Hadien nangta poi sha jail, la poi sha jail. Jia ïa u, ngi tip hangta ba u trei bha ha jail ruh. U trei bha ha jail, haduh ba uta u nongap em, biang palat une, ai kam noh ïa une hi. Bad ha jail ruh em, u long u nongap byndi em, u long u manager ha jail ruh. U manage prisons. Te kaei kaba jia hangta, ngi ba ar snem hadien nangta ba U Blei u ai ka jingphohsniew ïa u Pharaoh. Bad u Pharaoh u phohsniew, bad ynda la phohsniew u Pharaoh, u Pharaoh u khlem nang ïohthiah ïa u dem shuh, u khot ïa kita ki nongbatai jong ka ri, kita ki nongleh byrtong, kita kim tip ban batai, kim sngewthuh ïa kata ka jingphohsniew. Hadien nangta kynmaw khlek, uta u nongrah khuri u ong, ngan don phi syiem, uwei u paralok. U para. U brother mo, u bro. U don ei u bro? U bro u don ei? U don ei? Ha jail. Balei u don ha jail? Khot wan wan ïa u. U batai da ni, phi tip syiem. Utu brother jong nga u don hi hapoh jail, u batai nga hapoh sniew ka jawait thik te. U syiem ki khot wut wut. Ki da ïa rush, ong ka ktien ka jong U Blei, ki da ïa mareh wut wut ban leit sei wut wut ïa u Joseph na ka jail. Bad ynda la wan, u leit shave shuwa ïalade, ka Baibl ka ong ba u da long presentable. Bad hangta u khlem leit kumto jatmut jatmat ha khmat u syiem. Bad hangta u da long perfect wat ha ka riam ruh. Hadien nangta u ong u syiem te ïathuh ïa kane ka jingphohsniew. Bad u ïeng hangta em kum u nongsynshar te, kum u minister, minister of dreams and visions. Kata department ruh mynta pat don. Tang ba u Joseph u don kata department, minister of dream and visions. Tang dei hangta u batai beit thik. U ong nga ïohi kita ki hynñiew tylli kita ki masi kiba sngaid kumno ki wan kiew nangta, hadien ta ki mih kita ki masi kiba isih kiba raikhoh, ki bam ïa kita ki masi kita kiba sngaid, bad hadien nangta u ïohi sa kita ki ei. Ka lynnong kaba 40 kane ka dkhot kaba 8 ka ong, bad ki la ïathuh ha u, ngi la ïa phohsniew bad ïa ka jingphohsniew, hynrei ym don uba lah ban batai ïa ka. Bad u Joseph u la ong ha ki, ki jingbatai kim dei ki jong U Blei mo? U ong ïa kata ba ki jingbatai kim dei mo jong U Blei. Hadien nangta u repeat ïa kajuh ynda haba u ïeng ha khmat jong u Pharaoh. Kane ka lynnong ba 41, kane ka dkhot kaba 16. U ong biang ïa kajuh, bad u Joseph u la ïathuh ha u Pharaoh, ym ma nga, u ong, hynrei U Blei un ai jubab shaphang ka jingsuk jong u Pharaoh. U ong ym dei ma nga ban batai kine ki jingbatai ki jong me, kita ki jingphohsniew ki jong me, hynrei U Blei un batai. U khlem ong ma nga, hynrei u ong U Blei. U khlem ïeng ba stad hangta u ong ngan batai ma nga. Em, u ai ka burom sha U Blei. Bad dei hangta kwah ban ong ïa phi, ïa kano kano ka kam kaba phi leh, ong beit U Jisu. Amen. Kano kano ka kam, phi rung ha ka dukan, duwai, ong Trai Jisu, khlem ma me nga tip ba ngan ym lah ban die ei mynta ka sngi. Wat ym kyrkieh. Duwai. Amen. Kano kano ka kam, ong beit ba u dei U Trai, ym dei ma nga. U Trai uban leh ïa kata. U Trai uban pynroi. Lada ha kane ka sngi phi leit sha ïew, phi die jingdie ha kata ka sngi, phim lah die, ong U Trai un pyndie ïa nga lashai ka sngi. Lashai ka sngi ruh ym lah die, ong U Trai ha une u bnai un pynlah die ïa nga. Ym dei ma nga ba nga nang. Ym dei ba nga triem, ym dei ba kine ki tiar ki biang ha ka dukan ka jong nga. Ym dei ba kita kiei kiei baroh nga don ïa kita ki customer. Em, ong beit U Trai un ïarap ïa nga. Amen. Une u ong. Bad u ong ka jia shisha kumta, ba ynda haba u la batai ïa kata ka jingphohsniew. Kaei ba u phohsniew? Ki ong ba ki don kita ki masi kynthei kiba raikhoh, bad kita kiba sniew, ki la wan ban bam ïa kita ki hynñiew, kita ki masi kynthei kiba sngaid, kiba la leit kiew shuwa. Ka Baibl ka ïathuh ïa kata, ba u la phohsniew ruh ïa ka jingphohsniew, ïa kaba ki don hynñiew tylli kita ki rynjup sohkew, kiba la met bad babha, ki la mih shluiñ ha uwei u jyntang, bad ha khmih sa hynñiew tylli ki rynjup sohkew ba la tyrkhong bad kiba la swai. Bad ki la thang ïong da ka lyer ka mihngi, ki la mih shluiñ hapdeng jong ki. Bad kita ki rynjup sohkew kiba swai ki la nguid noh ïa kita ki hynñiew tylli ki rynjup sohkew kiba bha. Bad kane nga ïathuh ha kita ki nongkren shuar, hynrei ym don ba lah ban batai ïa nga. U ïathuh u Pharaoh ïa u Joseph, bad u Joseph shisien ba la ïohsngew ïa kata, u ong U Blei un batai, u batai u ong ha ki hynñiew snem kan don kata ka jingseisoh ha kane ka ri. Ba hadien nangta u ong, hadien kata ka hynñiew snem kan wan ka nemsniew kaba kjur. Bad u ong, me hap ban manage. Me hap ban manage syiem. Ko Pharaoh, me hap ban leh ei kane, me hap ban thung ïa ki briew kiban manage kat ïa kane ka kam. Bad u ai idea hangne ruh. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ne. Ba u ong mano ba lah ban leh ïa kata. Te ka dkhot kaba 37, lynnong ba 41, dkhot ba 37 ka ong hangne. Bad kane ka ktien kaba ha khmat u Pharaoh bad ha khmat ki shakri jong u baroh. Te u Pharaoh u la ong ha la ki shakri, ngi lah ban shem ïa u briew kat une uba shong u Mynsiem U Blei ha u. U Pharaoh u la ong ha u Joseph, naba U Blei u la pyni ha me kane baroh, ym don shuh ba la shemphang ba stad kum ma me. Ma me men long halor ïing jong nga, bad da ka ktien jong me yn synshar ïa ki briew jong nga baroh. Hynrei tang ha ka khet syiem ma nga ngan long uba kham khraw halor jong me. Ynda kumta u Pharaoh u la ong ha u Joseph, to khmih, nga la buh ïa me halor ka ri Ijipt baroh kawei. Bad u Pharaoh u la law noh ïa ka sati na ka kti, bad u la buh ïa ka kti u Joseph, bad u la pynkup ïa u da ka jaiñ sai ryndia bani, bad u la buh ïa ki kynjri ksiar ha ka ryndang jong u, bad u la pynshong ïa u ha ka kali kaba ar ka jong u. Bad ki la pyrta noh ha shuwa jong u, to dem ka khohsiew. Kumta u la buh ïa u halor ka ri Ijipt baroh. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi hangne ba na kata ka jingphohsniew ka wan shisha ka jingurlong. Bad ym dei tang kata, lyngba kane ter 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 ngi i, phi, balei ba u ka la long u minister, ka daw ka long ba u la dep manage lypa naduh ka ïing ka jong u kpa. Bad nangta u la dep ban manage ha ka ïing ka jong Potiphar. Bad nangta U Blei u kyntiew suki suki ïa ka kyrdan ka jong u, namar la shem ïa u ba u long janai, la shem ïa u ba u lah ban shaniah. Te nangta ba U Blei u kyntiew syndon ïa u ba un long syndon u nongsynshar ha ri Ijipt baroh kawei. Ba ynda ba u la ïeng kum uta u nongsynshar, kaei kaba jia? Nyngkong ki briew ki wanrah ïa ka pisa, u ai ïa ka jingbam. La lut ka pisa, u ong ai da ki mrad. Ki wanrah ki mrad, ka mrad ka la poi lut sha Ijipt, shapoh ka treasury ka jong u Pharaoh, u ai ka bam. Hadien nangta ym don shuh ka pisa, ym don shuh ki mrad, u ong ai noh da ka jaka. Te dei ta ki briew ki die da ka jaka ban ïoh ïa ka jingbam. Te ki ai lut ka jaka baroh ha u Pharaoh, bad hangta u ai da ka jingbam. Te dei ta ka pisa ka la poi lut sha Ijipt. Kita ki mrad baroh ki la poi lut sha Ijipt, ka jaka baroh la ïoh kurup ïa u Pharaoh. Bad kumba u don ha ka ïing ka jong u kpa u pynroi, kumba u don ha ka ïing ka jong Potiphar u pynroi, mynta u don ha ri Ijipt, bad ha ri Ijipt ruh u pynroi. Kumno u poi haduh kata ka kyrdan? Namar u nang na kaba rit. U nang na kaei? Na kaba rit. Te dei tang kwah ban ong ïa phi, U Blei em un ym kyrkhu ïa ngi shibun. U kyrkhu ïa ngi shuwa na kaba rit ba u peit ngi lah ne ngim lah ban manage ïa kata. U Blei un ym kyrkhu re shi miet ïa phi. Phi shakri U Blei, U Blei un tynjuh ïa phi. Te dei tang haba ki jingtynjuh ki wan ha ka jingim jong phi, phin ïoh kumno ïa ka? Ka Baibl ka ong kumno, haba ki jingtynjuh ki wan phin ïoh kumno? Phi dei ban don ïa u mynsiem jong ka jingkmen. Jakob 1:2 ka ong, ko para bangeit, u ong u Jakob. To phin ïoh ka jingkmen suda haba phi hap ha ki jingtynjuh kiba bun jait. La tynjuh ïa u Joseph. La tynjuh ïa u Joseph hynrei u ïoh ka jingkmen. Bad kata ka jingtynjuh em ka phrang ïa u em ba un long uba ïaishah. Bad hangta la phrang ïa u ïa kaba un ïoh long u briew uba kumno, uba janai bad uba tylli biang. Te dei tang ynda la shem ïa kata ka jingtylli biang, U Trai u rah syndon ïa u ha kata ka position. Ba ka jia shisha kumta ba ki hynmen jong u ki wan ha kawei ka sngi. Ba ynda la wan ban ïeng kita ki hynmen ki wan ban dem ha khmat jong u, u phohsniew, u kynmaw ïa kata ka jingphohsniew ba ki da dem shisha. U Joseph te u la kylla dur mo, ki hynmen te kumtu hi rynjiw rynjaw. U ithuh ne ba heh, ne ba rit, ne ba deng, ne ba nah, ne ba i duh rit. I so i duh duh iwei. Nangta ki ïa wan lut te hangta. Bad hangta u khot ïa ki sha ka ïing ka jong u, leh bha, u ai kata ka bam ka dih hangta. Ba ki la sngewlyngngoh ha ki ong, ni jingbha kane u minister jong u Pharaoh. Te jingbha kane nga ba, ni u ai bam ai dih ïa ngi. Hadien nangta u phah noh, ong khie leit noh kein. U la kylli jingkylli ïa ngi to, ki ïathuh lut hadien u phah. Hynrei hadien ba u la phah kumta u thep da uta u luta lane uta u kynja khetli hapoh uwei na kita ki jingsong. Bad ynda ki la ïaid katto katne, ki la ïakmen bha, ki wan beh ki shipai nadien, ki ong, "Ai, ap, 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 ap." Ki ong, "Balei jia ïa u Kynrad? Kum phi la tuh jingtuh na ka ïing ka jong u Kynrad jong nga. Tuh em phi, ngi kham tuh ngi. Hei, phi la ïatuh." "Em, kumno kham ïatuh me ne? Oh, me em tuh nga tat me." Ki ïa snam i kynroi trai ruh shipara ta. "Me tuh me trai." "Ah, kham tuh re nga." Te dei nangta haba ki leit klim tong, "Em, ngin talasi mynta." Ki ong, "To talasi, talasi peit." Haba ki talasi sha, lap ïa uta u luta, uta u khtli nangta. Ani ki ong, ka riew kham raiñ. Kynrad u la leh bha ïa me, u la ai bam sla, phi ïatuh pat sha na ïing jong u. Wan sha ïing Kynrad. Ani, ta kap, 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 trik lai, la dap tan. Ka jingtieng, ka jingsyier hangta, phi ki la leit, oh, peit kham bai me leh kumne. Ha ïing ha khmat jong Joseph u la pyni dom shane, hapoh dohnud u isynei bha ïa ki. Hynrei u pyni beit te. U mai ïa ki hangta em. U kylli jingkylli hangta, u dang don uta u kpa, u dang don u kpa ruh. U thok mynsiem, thok. Buh ïa u Benjamin ne. Une u para ba khatduh jong me, khie leit. Lada me dei shisha kaba shisha, ki wan ïalam uta u kpa ruh. Te ki buh bynda te, ym dei buh bynda. La long ba buh bynda noh ïa i Benjamin, la pyllait ïa kita, ba kita ki leit, leit sha ïing, u kpa u ong sha i Benjamin, u la bat u sim shatei. U la ïam hangta, u kpa u ong balei jia ïa u. Ong ni, tip seh mano ba thep ni, ngi te shi para sha ngi khlem leh kata. Hynrei ki la talasi, ki lap te ba la don uta u luta hangta hapoh, te wei na kita ki jingbam hangne, te daw ki la kynnoh ïa ngi ba ngi tuh. Te dei hangta ki la phah wan sngewbha ïa phi u kpa ban leit hajir mynta. Hap leit hajir ma phi kpa. Kpa la tymmen, Jakob te ka por la tymmen. Hap leit mo, hap leit, ïa leit mynta baroh shi ïing. Ban da la poi hangta em. Te hadien nangta u Joseph em u pynpaw ïa ka jingshisha. U ong nga nga dei u Joseph. La dep hangta leit te ki kynmaw flashback memory. Shadien. Ani. Ki kynmaw em, dep ki ïeng la. Map, map Bah Jo. Map ïa ngi Kynrad. Ki kynmaw kumno ba ki thep trai hangto ba ïoh. Ki ïa ñion ïa u kumno, ki ïa, oh, ki ïa kyrwat ïa u trai, ki ïa thep hangto ba thliew ïa u. Ki kynmaw lut te flashback memory. La dep tad ki ong la wai ngi ni, la kut ngi hangne te, mynta sngi te la dep tad hi. Hynrei u Joseph u ong ïa kane ka ktien. La dom, u la pyni ka jingdom. Tang ba hapoh ka dohnud jong u em dei tang ka jingïeit suda. Te ka daw u ong ha kato ka lynnong kaba 50, ka dkhot kaba 20 u ong, phi thmu kaei ban pynsniew ïa nga, hynrei U Blei u thmu ïa kaban pynbha. Kane ka jingai nuksa jong nga ïa phi kane ka sngi em, kynmaw kane kawei. Mynta em ngi nang don ha kane ka pyrthei em ïa kaba ngi hap ban manage ïa lade. Amen. Ba lada ngim lah ban manage ïa lade ha ine, ha ka ïing ka jong u Potiphar, kane ka pyrthei ka dei kaei, ka ïing u Potiphar, kam dei ka ïing ka jong ngi. Te mut ha kiei kiei kiba rit ngi hap ban long beit. Ngi hap ban beit bad u briew, ngi hap ban beit bad U Blei. Te dei hangta, haba phi ong ba nga dei shakri jong U Blei, lada phi don ka ram ka shah, wat jubab ei. Kata ka dei kaba nyngkong. Da phi lah ban siew, siew noh. Ba lada phim lah ban siew, duwai ba phi lah ban siew. Amen. Don ki briew em, ki don ram shibun, hynrei ki pyni, ani, ba nga nga riewblei kumta, ym ju siew ka ram jong kiwei, bam ei beit pisa kiwei. Kata em, lada phim don ban control ïa ka pisa, phin ym lah ban rung sha katai ki 1000 snem ïa kaba phin synshar lem bad U Khrist. Te ka dei kata em, lada u briew lane ka briew lada kim lah ban manage ha kane kawei ka bynta ruh, ha ka jingïashongkha, phi trai phin ïoh ban rung sha kata ka millennium rule, em? Ngin ym ïoh. Ka pisa hap ri ïa kaei, hap nang ban control ïa ka jingkwah brai. Ngi hap ban control wat ïa ka jingbitar. Ngi hap ban control ïa kata ka jingsngewsynei ïa lade. Bun sien ngi sngewsynei beit ïa lade. Ni ym don ba ïeit ïa nga. Ni ym don ba sngewthuh ïa nga. Ni ym don ba peit ïa nga. Lada phi don kumta em, phin ym lah ban rung shatai. U Joseph u khlem sngewsynei ïa lade. Wat la la shah pynrem, la la shah kynnoh, wat la la shah kyntait ruh, u khlem sngewsynei ïa lade. U ong U Blei u ïeit ïa nga. Amen. Lada ym lah ban synshar ïa lade. Nga ong ïa phi, ym dei ba ngin synshar ïa ki ksuid, kita lei hadien. Lada ngim lah ban synshar ïa lade, ngin ym lah ban rung sha katai ka millennium rule ïa kaba ngin synshar lem bad U Khrist. Nga ngeit ba u Joseph um ju thiah sngi. U briew ba jaituh um poi sha bneng. U briew ba jaituh ban shakri U Blei un ym poi sha bneng. Sngi Sunday, ni baroh shi taïew la thait te. Ni dei thiah noh mo baroh shi sngi. Thiah shi sngi phlop shi taïew. Ar sngi ar bnai syndon. Lai taïew shiteng snem. Saw taïew baroh shi snem phlop. Lada pep jingïaseng shi bnai mo baroh shi snem la kut. Shu ong ba U Blei jong ngi te u ong ni ta. Ta. Isynei. Hynrei u isynei mynta lada phi continue ïa kata, ba jaituh un ym poi sha katai ka jingsynshar kaba 1000 snem. Te daw smat ban shakri U Blei. Amen. U Joseph um ju pep U Trai man la ka sngi, ta ka daw um ju ai excuse. Ngi Khasi teng teng em, leit trei ha ïing briew, shiphang la ïap mama, shiphang la ïap kthaw, jong kthaw. Ym dei ba jan eh te, teng teng kmie kpa na shaei shaei. Tang ban ïoh excuse ban peit bylla em, pep beit. Ha ri la jong ym dei ban leh mon, ngi hap ban trei kham shitom. Ngi hap ban trei doi ïap beit. Bad haba ngi trei kumta U Blei u ong, good. U Adam u don hei ha kper Eden, u thiah sngi. U leh aïu u Adam? U Blei u buh ïa u Adam, wat u don ha kper U Blei u hap ban trei. Ka jingtrei lei kaba eh duh da ka jong u Adam, u hap trei marwei marwei, ym don nongbylla ban ïa bud lang ïa u nadien. Trei marwei marwei, kata um complain de, u ong, balei lei ngan trei hi marwei. Ko ym shano tu nongïarap ïa nga, ni tu nongrah mohkhiew, shano tu nongrah. Khlem wat u trei hi marwei marwei, u ai kyrteng marwei marwei, ka jingstad jong u Adam pyrkhat tang uwei syntiew sha u ong ni, ai kyrteng uwei ni. U ñiop ñiop pyllun. Une phi te balieh ruh don la ka jong kyrteng, ne ba ping la ka jong kyrteng. Um tip i balieh, balieh ruh ym pat don kyrteng da ka por. U shna hi balieh. Rose balieh. Rose, oh Rose, oh yeah, Rose. Te, don sini ba mix, mix, pat tip ta ka mix ruh, mut ïa ta ka mix. U shna ai duh ei ni. Mix Rose, are. Are, pyrkhat phi, tang u pyrkhat shuwa katno ne ka jabieng jong u, trai ani kumto kumto ka thnam de ka jabieng ruh. Hynrei u shong mik, u pyrkhat phi ngan ai dei ei. Ini kyrteng ei ni, eh? Ini ruh pat tip tu ni dei ei. What is this? Ai noh dei ei. Oh, sla. Te. Ha, ym pat don da kyrteng sla ruh da ka por. Pyrkhat phi? Ngi mynta baroh ba lane la dep ai kyrteng lypa Adam de. Ngi shu ong, oh, kata dei kata, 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 kata. Teng teng dum lap, teng teng tip ruh hap wad na da, na po encyclopedia. Hap wad na dictionary ruh teng teng. Te ka dei kata, Adam pyrkhat phi u trei shitom. Te dei tam ba U Blei u buh ïa u ha kper Eden u da trei. Bad ynda haba u la trei em, u pynïohthiah ïa u, u pynsleh u ïohthiah jai. Bad dei ta ynda u la kyndit u i da kane ka briew. Eh, kane, kane. U peit te kum ma nga hi kane ruh. Hadien ta u ong, oh, kane dei ka briew. Ka shyieng na ka shyieng jong nga, ka doh na ka doh jong nga. Flesh of my flesh and bones of my bone. Are, ka briew jong nga. Ka mih na u. Ha ynda haba u briew u trei shitom u ïoh ïa ka jingjahthait. U ïoh ban rung ruh sha kata ka jingjahthait ka jong U Blei. U la trei shitom, U Blei pynthiah pynïohthait. Ba u da kyrkhu ïa u ruh. Da kaei? Da ka briew. Ba ka dei kata haba ngi trei shitom na bynta U Khrist, ngi trei shitom, U Blei un pynïohthiah ïa ngi. Ba ynda ngi la peit ïa ka khmat jong ngi shatai ha ka millennium rule, ngin ïa don bad uba ïeit jong ngi. Amen. Ngin don bad uba ïeit jong ngi. Ym dei shuh ma ngi marwei. Ngi peit ïa ka khmat jong ngi, ngin i, oh, kumba u Adam u i ïa ka Im, ngi ruh haba ngi peit ïa ka khmat ngin i U Jisu. Face to face. Markhmat. Ba U Jisu um dei ba u synshar kumba ngi pyrkhat, oh, sha bneng ei ngin ïalong, em, u ni, ha kato ka doh ka jong u, kato ka doh kaba u la mihpat na jingtep, da kato ka doh ïa kaba lah ban ktah ïa u. Ïa kaba ngi lah ban ïohi ïa u. U kren ïa ngi, ngin ïohi face to face ïa u. Kata ka dei kaban sa jia. Te dei tang ngi hap ban im lypa kum hangtai haba ngi dang im ha kane ka pyrthei kaba mynta. Lada ngi fail nangne em, ngi la duh. Wat nym mutdur ba ngin sa ïoh, ngan sa peit ïa kata kaba hadien. Ym don ka jingïapeit. Ngin sa ïapeit pat. Em, wat nym ong ngan sa ïapeit pat namar phi la peit lypa mynta. Bad phi da ïohsngew, ai ba kata ka jingïohsngew jong phi kam dei ban long tang ka jingïohsngew. Hynrei to da khleh lang noh seh ha kane ka sngi ryngkat bad ka jingngeit. Amen. Trei shitom. Phi hap ban control. Phi hap ban synshar ïa lade. Te dei ta Jingpynpaw ka lynnong kaba 5, ka dkhot ba 10 ka ong. U ong kumno U Trai? Jingpynpaw 5:10. Ba la pynlong ïa ki ki syiem bad ki lyngdoh ha U Blei jong ngi, bad kin ïa synshar ha ka pyrthei. Kane ka 1000 snem kam dei sha bneng, ka dei hangne khyndew hi. Amen. Ngin synshar lem bad U Khrist. U Jisu un shong na Jerusalem un synshar ïa ka pyrthei, ba un synshar da u dieng synshar nar. U dei u dictator. U ban dictate. Um dei pat u ban lehbeiñ. Um dei u bym hok. Hynrei uba hok un synshar ha ka jingkhuid, un synshar ha ka jingkmen, ha ka jingtngen, ha ka jingsuk. Da u dieng synshar nar. Ong ka ktien ka jong U Blei. Phi kwah ban ïa synshar lem bad U Khrist? Synshar haduh mynta shuwa ïa lade. Amen. Wat ju ïa bishni. Wat ju ïa lorni. Wat ju ïa kwah rhah, wat ju ïa kwah lalot. Wat ju ïa compete bad kiwei. Lane compare bad kiwei, wat ju pynsyriem, wat ju nujor ïa lade bad kiwei. Lada phi kwah ban ïa compete, compete bad lade. Amen. Lada mynta phi ïoh marks 60, nga compete ïa lade ba la shim snem, lada la ka dei ka next exam nga dei ban ïoh 80. Amen. Ym dei ba kita ki ïoh, nga ruh hap ïoh. Em dei kumta. Lada phi duna, ai ba phin compete bad ïa lade. Amen. Lada phi phim lah, trei shitom. Ai ba phin long kum Michelangelo. Ai ba phin long kum u Ronaldo. Ai ba phin long kum u Joseph. Amen. U ïohi, u tip, wat lada ka long shisha kata ha kaba dum makna, hynrei u tip ïa ka jingshisha baroh. Um pat ïohi, hynrei u la ngeit. Bad u tip ïa kata kawei, ba uta uba synshar ïa u, ba uta U Blei jong u, u dei uba ïohi wat ïa kata kaba rieh. Mut u ong ngam lah ban leh rieh na khmat jong uta uba ïohi. Namar ngin donkam ïa u. Ba nga ngeit U Trai un kyrkhu ïa ngi kane ka sngi. Amen.